Ha ka jingtohkit jong ki dkhot ka seng Hynñiewtrep Youth Council, uwei na pdeng ki nongdih drok u la kam ba ki don ki pulit kiba don kti ha ka kam khaïi drok. Kine ki nongdih drok ki la kynnoh ïa kane hadien ba ki dkhot ka Hynñiewtrep Youth Council mynta ka 9 tarik Nailar 2024, ki la ïoh bat ïa arngut ki snar khaïi drok bad 13 ngut ki nongdih drok ryngkat 24 tylli ki tyndong rit ba thep ïa u drok. Ka HYC ka la ïoh bat ïa ki na Civil Hospital hajan ka jaka ai dawai OST Center, kaba dei ruh ka jaka ai dawai ïa kiba la ngop ha u drok. Kine ki khynnah ki leh mynleh kumba leit shim dawai, hynrei ki pynlong pat kum ka jaka ïadih ïathied drok. Ka HYC ka la kurup na kine ki khynnah dih drok haduh 14 tylli ki mobile, ka pisa, power bank, 13 tylli ki thyrnia inject, u kynja bad 100 tylli ki tyndong ba thylli. Ka seng ka la thang noh ïa u drok, ki thyrnia bad kumjuh ruh ïa ki tyndong, katba ïa ka pisa bad mobile ki la pynphai noh. Ka HYC ka la ïakynduh ruh ïa ka doktor ban dawa weng noh ïa kane ka jaka ai dawai, namar ba kine ki khynnah dih drok ki leh ruh ïa kiwei ki kam runar. Bala. Civil ma su. Ko, Akash. Malai ke da anta, tera nikal ditiyo. Tera mere paisa chor de ko nikal de ko bol tera. Mere paisa chor de tu yaar, tera ki, mobile civil ma su. Ancho bhi nahi aao. Akash ne yaar. Ancho bhi nahi aao civil ma. Ancho bhi nahi aao civil ma. Shu thuk mo mei thuk ïa nga rong tylli. Ong ha por Covid ma. Te baroh ki briew ba dih kham ïoh dih. Bym ïoh rung ñiah kali, kham ïoh ki briew ban wan na bar kham ïoh. Baroh kiba dih ïa une poi ïeh lut. U lain jong civil la poi sha surok. Tang kata la shu pat. Da la ïaid, la ïaid pat. Da la sdang ban rung u, la rung biang uto. Sdang ban die tat biang ban pynngat. Balei kim die rem, ate ba jynjar ban ïoh die tat. Pynngat biang, da la ngat lut biang, die rem biang. Da la kumta, ka long ba die, kata ka demand ka don, ka supply ka don. Te Covid ka ïaid kumta, long vaccine ruh ki ong ïa ngi, ki briew kiba duk bym lah ban ïoh pisa. Te wan shim ngin ai ei. Ngi ïa une briew pat ba wan pang ba ei bym lah ban ïoh ka bam ei, bym lah ban leit bylla ei, pat kim lah ban ïarap tang 500 sngi ruh. Ïa u Covid pat. Ïa ka vaccine pat ki lah, ha? Ba ïa kata ka pisa ka ïaid shi, pisa jong ngi ka tax kata lei ka ïaid lut. Ki kwah ngi vaccine nga lap ba donkam kum 8 snem, 10 snem tang ban ïaid kam kein, ban ong ba ki ngeit sha ïa une vaccine ba u trei kam sha. Kumno pat ïa une vaccine jong Covid pat u ïaid tang katne? U ïaid tang shipor, tang da ki bnai. Shi tang ka 8 snem ka study ei ba mynshuwa ba ki ong ba donkam hi ka phra, ka limit kata hi 8 snem ei ban pule ba ïa u vaccine ban. Ha? Ha u Covid pat tip ba une u sang, ki briew ki sa lap ba um dei re u khnang jingpang um don re hi re. Te ki leh no.